Baki khubor ka Batesi TV. Pindon kam daga Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiat nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. I don't want to confront you guys. I don't want to confront the church. I'm giving you 5 minutes. I'm giving you 5 minutes to disperse from here. Otherwise, we are going to go. Okay? I don't want to confront you guys. Okay? You have to listen to us, respect us. We are respecting you. Giving you 5 minutes to disperse from here. Okay? Hadirin bagi dekat jong ke komso, kim sengap ya ke jengkeran bagi magister, bankin riak no nak mak sekretariat, baka pentot ya ke let kawan kipat ba, lawan poi ke kenhun jengki special operation team haringkat USP buat Vivek Sim haga dengan jaka bagi penang jengaki. Uwe ni ki hek pulen ula keran syahaj ki nong ilam ke komso, daga baong bahapu asan minit ki deben mi no naga dengan jaka, syua bagi pulen kin le AA, batang markum tahi, lapin bena, balapin kut no ya ke dengan jengaki, bagi nong ilam ke komso, kila betha ya ke dikot jongki bagi mi no naga dengan jaka, bagi nong ilam pat kila keran syikilar petai kubor. I don't want to confront you guys. I don't want to confront the church. I'm giving you 5 minutes. I'm giving you 5 minutes to disperse from here. Otherwise, we are going to go. Okay? I don't want to confront you guys. Okay? You have to listen to us, respect us. We are respecting you. Giving you 5 minutes to disperse from here. Okay? Disperse 5 minutes more. Ini kibawaan seni Pak Jabrif angin Pak Syoi Implement. okey dengan sepak okey lepas ada sini Alam aja gini sampai makan kamsuk makan doang mana ingin buat balik ke dosi emri tangban ke sungai saya kimat ki bawa sate tiwan tatang sungai adil sungai nasi ladau Ikut kepada iban let nang let ya okey ngelak yo tangban na nang let nyo ikut kepada benda ke bagi kumbang government sekelat dai syukuran kalau Nah, kalian ngajongi kum ke kenhun Confederation of Meghalaya Social Organisation Komsu ngilawan man penpau ya kijing dawa kijongi kum ke kenhun hakmat jong ke sekretariat kebagian ke office jong upat ba apa kinong mi khmat kijongi apa kita ki minister kijongi chief minister jongi usyong hakani ke jaka kum ke kenhun ngimla banong ba ngisousi ya kini kijingja ki belaja hakini kendiak singi undai tang menta oi kiladon sibun kijingja ndai kani kijing sya penyap jong ni ubriu na ka wei ke jela da ki briu ki badai na ka wei pat ke jela ki bawan ban penjabo ya kani ri ke jongi banuan tang ban penyap ya ubriu berat ya kamet hakani ri ke jongi bat pet bak pat jela ke jong ke jela jen ladangi kum ke jela ngidon ya ka ILP ngatarai wat kini ki briu shwa ban le ya kani ke kamsniu kin jen dala perkat arsir baling oi kumta na mar briu ladang idone ka LP shwabu unrung ka ne jala ka jongi un hab ban ay kerteng le jong un hab ban ay la ka jong ka jakasa wan na ai un le shai un shong kat nusngi un sa hai bat law ni briu la le phai ne ban jen bang ila done ka LP ngila dep tep na du ka to sngi ba ka sonam bat kita ki go accuse ki jong ka kila de ban mi na ka ne jala ka jong kajing kali ka long ba lada kata ka sonam kawan ba ulong apor ba le phai marwe kamde ka clue ki bullet ban lam bakani ke beriu ke don bentah ke jingyam tengingi so bakini ke jingja kamdei tangan ke jingja ke jing satu ya ka ATM hopo mau kriya kaba daki paulak tengka ki pisa mo jong ka bang ki satu kumbangi tep kumbangi yoi baki dei ki pisa ki dei ki beriu ki banaba ki bale kini kum kini ki kam kimdei kini ki babun ba ki jingja ki baja kini ke jala ke jongi oi kini ke jingdawa ke jongi ka LP na kapor sa kapor ngila dawa ka sorkar ka jongi ko ong ngi yaisha ngi la ekren ba ka sorkar kini ndre mentala kat nusna na do arja khat khandai hadu menta arja arsan ngimshim la ui ba ka sorkar India ka nong hoy ne em ya kata ka jingdawa ka jongi
kalong le no kajing pas ya ka resolution jong kindro phongut ki MLE ki balong kasur jong pai ba nong song snong jong ka jala ka jongi lada ka sarkar India kam burom ya kata kasur jong pai ba ngila aya ki ka bor maki kila pendap ya kata ka kamram ban pensngo kila pha sa ka sarkar India de ka jingkli kalong ja ayu ya kata ka resolution hadu mentang ngimyo ya ka jubak ka basai kamara sesi amendment act arja arpo kabangi ong ba kidon ki peniat jongka ILP hakatu ka sarkar India pen phai sa sarkar Meghalaya ngi bau deputy CM in charge home iba prestun CM jongi nakapor sa kapor uang mangin khot ban yakran kabaidi ba kata ka jingpha lani ka jingpan jingbet jingmut jongka home ministry ni hadu mentang ngimyo iban khot inu ngi penpar ka jong susi bangi le ngi latho nak liang jong HYC nak liang jong komsu yo CM bangi kwa bani kendu bani kren bade ba LP bade ba MRSSA ni susi benong bementala lais na me kita jing tho ki jongi ban pan teng jing kendu ngimyo hot ngi so tho ba ubun ka musia mu jongi ngi kwa ya ka poru banyo bani kren ngim kwa ban yawan ban yami than hapok surok ngim ya don ya kapon rela damban si pak dari kim ai ya kata ka jing ya kendu bengi kwa bani kendu ngimman si ban pelong ya kum kini program bala ngi pelong pat kalong pat ka jing thut yo babon balang tingi ngi so ban ong ba kini kiri mat jing dawa ki jongi bat nginget ba ngi kwa ban nakaliang jong sarkar kan sim ka baar ka mat ka bengi dawa kadai ba kat kum ka jing tip ka jongi nakaliang jong home ministry kila I direction ya borok ki union territories ya borok ki jela ki state bagi di ban form kita ki special investigation team haman lagi district nak benta ban detect ban lap ban hak di ban dibuat ya unu beri ubuan bean ibadai na po Bangla ban na po Myanmar hadu mentang MUI bakata ka state government kan sim yakum kita gila ni ban form ki SIT lada fipe ja jingja ki jela ka Gujarat kale ki Maharashtra ka Assam ru adu menta ka le ka wat kita kar Bangla ki barung illegally kata ka jalan rei hadu menta MUI pat ya kata ka state ti nging so ba kini ki kilong kimi hap ka balai ngi dawa bani ka amendment yo ka workers bill ka banadu arja sa kilawandra ya ka amendment rei hadu mentang MUI lah kata ka amendment nakabenta ban ong ba unu briu barung ni kajala ban wan trikam ude benda ni police verification pat unu nong ai bela uyu kun sha fine silak tam lada open kenya ki kendon jo workers act arja arpo digini gidi gilai teli ki jing dawa ka jongi ya ka bangila bu ngiwan ban pau ka si banang ni syakmat ka komsu kan sa shemi kila kelbi kumno ban penyo gidi ki jing dawa kalong menta nakaliang ka jongi ngin sa tho ru sa ka sarkar ban ai ka sarkar kam sa duba ni ki mat ki jongi ki bangi bu mat jo sarkar hanga jing sisa ngim don kam syu ban dawa ladai keren ILP ladai pa kam jong sarkar ladai keren ni ka SIT ban form in each district ladai pa ka jing betha jong ka union home ministry ya ki bor jong ka jela la kalong ya ki bor pulit dan ya ka administration ladai keren ya ka amendment le ka sarkar ka jongi ka bon ra amendment hapo assembly ladai ban pasu la nam pa assembly ta ka jing kali kalong ka ja sai ba kata hadu menta mla dan ya keren MRSSI kan dia MRSSI aja hapo ka jingmut ka jongi bangin let shakeleng jaka jongka jela hi namar ka komsu ka dei ka seng jong ki ba na baro ki jela kam dei tang nang ni dia adit ngin sa syong perkhat para nong elam pat ngin sa syem mikilat. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.